ngai ku belai piwe ki parlok ki baju sengap bat ki baju ya duai rengkat lembat nga man ka tayau nakawai ka tayau sakawai ka tayau bat nga duai ba belai ba unkur kui pi baro hakiliang jangka jingim jampi akan no ka benta jangka jingim belai unkur kui pi baro bat habanga pule ka ktien ka jong belai ngayo I ya ka jinglong jong Abraham ka jinglong jong Abraham ka baide bat ukun jong Isak bat ka jingko ngu ka jong Abraham bat ka jinget ka jong Abraham ublay udashem sngoba do kata-kata bat ublay ujuba bat unyokor ya ka jinget ka jong ka jinget ka balong sinsia ka jinget ka balong shisha ka jinget ka balong bat kumi khulung banget bat ba up bat ba ka ka banginget bagai bangila duai rengkat ba ka jinget kata kan ja urlong ka jingim ka jongi shisha ublay uburam ya ka jinget ka balong ngalabang tin parang ka balong sincere ka balong genuine ka jinget ka ba rengkat ba ka jingduai ublay umju ino dan kam shisha bangin nget kum Abraham shem benon ban ai sha ublay yala ukun kum ka jingknya haka jingim jungi kat nungut ngidon ki Isak haka jingim ki jongi kibangi kibangi ngisngo baki kini kide ki bentah ka jingim ki jongi kiba wanra ka jingkurku Isak ula ban kren ka bala bandai ka spa kala bandai ka buram kala bandai ka nam ka babha ka jampi ka spa phi kamai ki umsep jampi ki babhatam kiba phiyo ka jingim lamba ki jing trai jampi lamba ki jingkurku kiba wan no trai ladau trai udawa kane ka klimat wong ngakwa na phi ba phin ai no kini ki Isak ki badan ka jingim jampi ai no shanga hatu kan nungut ngilong kom Abraham ban ko ngu ya kata kasur kan sim kan penlong kan pen sim sitom sisa yang do kata ngin sngo sitom ban le ikata namar ba kum Gibril nyimla ban ai nginumla ban sacrifice ya ka bangi sngo thu kane kadai ka babhata ma ka jim jungi kane kadai ka jingkur khu ka jim jungi kine kide ki ba eta ma ka jim jungi utrai shim kwa kita ki ke are utrai kwa ka donut ka jonga ka jompi pha cho utrai baro bat nget ki kamba kinja nget be ki kamba kinja ka jinget ka ba shisha ka pen sngo bha yo blay bat ublay uburam ka jinget ka ba shisha nganyala me baro ka jing duai ko pa jingi bahab neng ha kertang uji su ngaduai ka ne ka por ko pa aduai ningkong do ka jing kot ka jing khia ka jing klan ka met ka jong iwei pi wei badan kam ka jing pen khia kala bandai ka cancer ka TB ka BP ka jimpang shini kala bandai ki bedlom kala bandai ki jabing kala bandai ki tumor kala bandai ki piles kila bandai ki jingpang jong ki slak jat jong ki khosil jong ka no ka benta jong ka met ka jingpang ka bakta ka ba penleng a ka ba pisa ka ba pen sheptieng ka jinghiar ka wait ka jong pi ka jinghiar ki ba bon ki benta ki jingmi khnyang ka dur khmat jong pi ki jingmi khnyang ka met ka jong pi ki ba pen thot ye pi bat si bon ki ka jing sitam ha karta ngu jisu ne kapor ngapen bana ka jing pen khia na do kle ha do slak jan pediang ha ka ne kapor ya ka jing pen khia ka bana utrai pediang ne kapor ka jing pen khia ka bana utrai ha karta jong jisu ngapen bana ya ka jing pen khia lara pinget chisha pinyo ki kamba ha ka jing ka jampi pinyo ki kampla ka jing jampi ngadwai ki heart problem boro pediang ka jimpen khia katang jisu ke badan ka blood cancer blood problem ha katang jisu pediang ne ka por ka jimpen khia ke badan ka kidney problem ngadwai ka jimpen khia ka bajanai ha katang jisu ke badan ka breast cancer ha katang jong jisu ngapen bana pediang ka jimpen khia kan no ka bentah katang jisu pediang ne ka por ka jimpen khia ka jing hab jong kishnyo ka jing mi snam jong ki dop nyat ka jing thot jong ka ne ka dop nyat man ka por uni sinus nga kren ka jing pen khia ha katang jong jisu nga kren ka jing pen khia ha katang jisu
kana ka skor ka ba miksoi ka ba puntut kamta ma ki khulung ki khna ngayo ina ka por ka dan ki ba ka ksoi kam jamshu kana ka nuru ha kana ka por nga duai ha kertang jong jisu priang ne ka por ka jingpen khia agini ki skor ki ba miksoi ki ba mi kana ka jabo kan milot ha kana ka por ha kertang jisu priang ne ka por ka jingpen khia priang ne ka por try nga ingu eme ngon rai ka long yin ka long sam baro ko try Hapo kajing yada kajing sumar kajing kurku jeme tesong na kajing e jeme kibladon kam shinkrung na kapor nga kren kajing kurku tang jisu la ple kajing kang na kabanta jempi pinya syambat ubre bar kabriu kiba utrai la pen kren kibran kam ko na kajim jempi la slamba pipat yo aku une di snem une di benai une di tayo une di kasngi bau turai un pleno e kapla khon jang pi long ka basai so ma pi bar kurim jang pi ha kerteng jong jisu pdiang ne kapor ka jing pen kia trying ai ngo e me ko jisu kibran kam ko pa ban ka bide ka puli ka puthi ka jong ki nga kurku ko pa bakin long ki bar roi ki basai so ki maman bha bagi bakio ka jing start ka jing syampang Kibran kam ka jam ha kerteng jong jisu ngapen benala pleno ka jingkang teng jisu kiwai ke laban do kiwai ke laban kanglan anrei kita ki badei ki jong utrai ba ki ba shania ha ka kerteng jong jisu ba ki ba nget kinyo i ki kamba ha kerteng jong jisu pdiang ne kapor ha kerteng jong jisu try ngakur kui wei pi wei try ba ngadwai ka jingsuk ka long sam jong ki ha ka jing im ka jong ki ko pa ngai ngu ngas ngongu eme ko try ha kerteng jong jisu ngi doangi pan amen but amen ubleun kurkui pi bar bleu eat palat ipi khodiu jisu ka no jampi ka jingem jampi pan map nagi pop ubleun pen kia bun snai ipi try kurkui pi amen